Sha ei ba phi dan tăng bất phi kui cả đêm cả man Dagi surjing right na pensawa ringkat ka jing it ka banella ngakin mau ki porba men chua ban klet no ya ki ngamla tăng haki jing pas niu hanga piwan pau ya ki porba la len pi pen ken mau Wat phim tiếp shu Wat là slam phim yo i Ba ít nga dan Ha jan jong thi Kami tinja pi pen ling a pi pen do tia pen do dem yang a ngaki ngak sar sha ka diang ka man jing per khat ka kya ka shan jing roi nga pensawa ringkat ka jing it ka banilla ngaken mau ki porba men chua pan klet no ngam la shisha ya kami kinja ti pen leng a ti pen du ka pen du dam yang ngaki ngak sa sha ka ding ka man jing per khat ka ban ka sha tang haki jing pas niu hanga piwan pau ya ki por bala len pi pen ken mau what him sip show what la stem yo i ba i ngadan ha chan jong pi Wat phim tiếp shu Wat là slam phim yo i Ba ít nga dan Ha jan jong thi Tăng bất phi cơ bay Cả đêm cả man